ïaroh ïa U Trai. Pdiang sngewbha sha kane ka jingïaseng. Amen, amen. Haleluya. Amen. Kano ka jingkmen ka long kein haba ki riewkhuid ki ïalum lang kumne. Amen. Haleluya. Kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei ha kane ka jaka, da ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Nga pdiang ruh ïa kito kiba join lyngba ka online, kiba don bynta lem bad ngi man ka Sunday ïa ka ban shakri bad ngi ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Hano hano ka jaka kaba phi don, U Blei kein u don ban kyrkhu ïa phi, U Blei kein u don ban leh ki kam bah kein na ka bynta ka jingim ka jong phi. Te kane ka por ka dei ïa ngi ïa kaba ngin sdang ïa kane ka jingïaseng. Bad haba ngi sdang ïa kane ka jingïaseng kein ngin ïa leit da kaban aiti ïa lade kein ha khmat ka jong U Trai. Ngin leit kein ban wan ha kane ka jaka, leit ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Trai, ban ong, A Trai, A Blei bakordor, wan A Blei bakordor. Nga kwah ban ïohi ïa me. Katno ka thrang ka dohnud jong nga ban ïohsngew na me. Katno ka thrang ka dohnud ka jong nga ban ïohmad kiei kiei kiba phylla, kiei kiei kiba thymmai, kiei kiei kiba long ka mon ka jong me ha ka jingim ka jong nga kein. Bad kane ka por shuwa ba ngin leit sha kane ka bynta ïa kaban aiti ïa lade shimet shimet hi ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin pynbud ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka shi bynta ïa kaba ban pynbna ïa ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ban kren ïa kaei kaba U Trai U Blei u don kein. Ka ktien jong U Blei kaba pule na ka por ka dei na ki Ephesos, shithi sha ki Ephesos ka lynnong banyngkong, dkhot kaba 3 haduh kaba 10. Ktien kiba ong kumne. Long ba la kyrkhu ïa U Blei U Kpa, U Jisu uba U Trai jong ngi, uba la kyrkhu ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem baroh ha ki jaka bneng ha U Khrist. Katkumba u la jied ïa ngi haba um pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin long kiba khuid bad kiba khlem jingduna na khmat jong u ha ka jingïeit. Haba u la thung lypa ïa ngi sha ka jingtyngkhun da U Jisu Khrist sha lade hi, katba kum ka jingsngewbha ka mon jong u, ïa kaban ïaroh ïa ka burom ka jingaiei jong u, kaba u la aiei ha ngi ha uta uba ïeit, ha uba ngi ïoh ka jingsiewspah da ka snam jong u, ka jingmap ïa ki jingpalat jong ngi, katba kum ka jingkynrei ka jingaiei jong u, ïa kaba u la pynroi kyrhai sha ngi ha ka jingstad bad ka jingshemphang baroh, haba u la pyntip ha ngi ïa ka jingmaïan ka mon jong u, katba kum ka jingsngewbha jong u ïa kaba u la thmu ha lade, bad ka jingpynïaid ka jingdap biang ki ïa yn lum lang ïa kiei kiei baroh ha U Khrist, ïa kiei kiei ruh kiba ha bneng bad ïa kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Amen. Haleluya. Ka Baibl hangne ka kren shaphang ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem kaba la theh kyrhai ha uwei pa uwei na bneng jong ngi. Katno ka long kaba kordor tam kein ïa ka jingim ka jong ngi baroh ba ngi ïoh ei ïa kata ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem da ka jingsiewspah ka jong U Jisu Khrist, da ka jingpyllait ka jong u kein, bad da ka jingwanlong briew ka jong u kein, bad ba ngi ïoh ïa ka kein, ym tang ha kane ka jingim hynrei sha ki bymjukut. Amen. Kane dei ka jingktien ka jong U Blei kein kaba ngi kynmaw, ka jingkyrkhu jong ka jingpynim, ka jingkyrkhu jong ka jingpyllait, bad ka jingkyrkhu jong ka jingsiewspah. Amen. Haleluya. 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 To ngin leit ban duwai ha kane ka por kein, ngin aiti ha kane ka por baroh sa sha U Trai. O Trai Jisu Blei bakordor, wan ban jngoh ïa nga ha kane ka por. Haleluya, Trai Jisu, A Blei bakordor, ngi ainguh ko Trai, ngi pynkhraw ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me ko Trai, pynburom ïa me ko Trai Jisu ko Trai. Namar kaei kaba me la leh ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Namar kaei ko Trai kaba me la kyrkhu kyrhai ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Namar kaei ko Trai kaba me la pyndap ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. A Blei bakordor, ngi shu ong khublei shibun Trai Jisu. Khublei shibun ko Trai namar ki kam ki jong me ko Trai. Ki kam kiba me la siewspah ïa ngi ko Trai. Me la thied noh ko Trai ïa ngi ko Trai sha ka jingtyngkhun ka jong me ko Trai, A Blei bakordor. Ba uwei pa uwei na pdeng jong ngi ko Trai uba ngeit ha me ko Trai, uba leh ba na pdeng jong ngi ko Trai, A Blei bakordor, uba kloi ban ong hooid ïa me Trai Jisu. La khot ïa ngi ko Trai ki khun jong me ko Trai Jisu, A Blei ba kordor. Ngi shu wan ainguh ko Trai ïa me ko Trai. Ba kumjuh ko Trai ka jingthrang ko Trai ka dohnud ka jong ngi ko Trai ka long, A Blei ba kordor, ban mad ïa me, ban shem ïa me, bad ko Trai ban ngam kham jylliew ko Trai ha ka jingïadei ka jong ngi bad me ko Trai, ha ka jingïadei ko Trai ka jingïeit ka jong ngi bad me ko Trai. A Blei ba kordor, shisha ko Trai nga duwai, A Blei, kane ka por ko Trai. Ngi pynkhraw, ngi mane, pynburom ïa me ko Trai Jisu. Jisu Blei ba kordor, haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, yes, Lord. Oh, rima shande re ba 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 yande re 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 re. Haleluya, Trai Jisu. Ngi wan Trai, ngi wan Trai na ka jaka ko Trai. Ban khot kyrpad ïa me ko Trai na ka jaka ko Trai. Ïa kaba ka sngewthuh ko Trai ka jingdonkam ka jong me ko Trai Jisu, Blei ba kordor. Shim ti ma me ko Trai, ngi wei wei ko Trai na ka por. Na ka mon ka jong me ko Trai. Na ka jingïadei ka jong me ko Trai Jisu, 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 Jisu. Oh, rima shinde re ma yande re ma ba ba shande re re re, yes, Lord. Khublei shibun Trai Jisu. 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 Wan ban jngoh ïa ngi ko Trai na ka por ko Trai. Ha ka mon ka jong me ko Trai. Ha ka mon ka jong me Trai Jisu, Blei ba kordor. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Trai Jisu, Jisu, Jisu. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Haleluya, Trai Jisu, Blei ba kordor. Sha me ka jingïaroh Trai Jisu ba kordor, ngi duwai ko Trai ba ngi ai ko Trai. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Pynlait duh ïa ka dohnud ka jong phi na ka por. Ngin shakri U Trai da ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane. Ngin pynkhraw ïa u, ngin leit ban rwai kein na ka jingai ei, ka jingkyrkhu kumba ngi la pule. Ïa ka jingkyrkhu ba ka jong U Trai. Amen. Don na pdeng jong ngi kiba donkam biang sa shisien ïa kata ka jingpynkynmaw. Lane phi donkam ban kynmaw da lade, da lade ïa ka mynsiem ka jong phi. Ba dang U Trai kein uba dap da ka jingai ei kein. U Trai kein uba dap kein da kata ka jingïeit bad da kata kein ka jingkhot kein ïa ngi uwei pa uwei baroh na ka por kein. Ban wan kein sha kata ka jingkynrei ka spah, ka jingkynrei ka jingai ei ka jong u. Amen. Haleluya. Haleluya. Pynlait lut ïa lade na ka por. Ngin klet lut kiei kiei baroh, ngin buh kein ha khmat ka jong ngi ïa U Trai Jisu Blei ba kordor. To ngin leit ban rwai ïa ka jingrwai. Khraw long jingïaineh jong me Trai. Khraw long jingïaineh jong me Trai. Me ïai ktah ïa nonglut nongpop. Me lam ïa ki harud ki um ba jai jai. Ym lah ban pynïaid ïa ngi. Trai kynmaw ngi, briew jong me, kynmaw ngi, khun jong me, kynmaw ïa jingkular A Blei. Jingai ei jong me ka dap ïa ngi ïa nga. Jingai ei jong me ïa nga. Khraw long jingïeit bad hok jong me. Khraw long jingïeit bad hok jong me. Me pyndonkam ïa ngi baroh. Me ïalam ïa ngi sha jingpynim jong me. Baroh ki briew jong me kin wan. Trai kynmaw ngi, briew jong me, kynmaw ngi, khun jong me, kynmaw ïa jingkular A Blei. Oh, ngin rwai jingai ei jong me. Remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Yes. Hallelujah. Your grace is enough, Lord. It's enough for me. Oh, Jesus. Great is your love and justice, God. Great is your love and justice, God. You use the weak. You use the weak to lead the strong. You lead us. You lead us in the song of your salvation. And all your people sing along. So remember, so remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Jesus, your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. So remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. So remember, so remember your people, remember your children, remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Come and jump this, sir. Hey, your grace is enough. Your grace is enough. Jesus, your grace is enough for me. Whoa, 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 Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever. For he is God, he is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise. With a mighty hand, with a mighty hand and an outstretched arm. His love endures forever. Come on. For the life that has been reborn, His love endures. jingkut, sha ki bym jukut, sha ki bym jukut Trai. Men synshar sha ki bym jukut Trai. Me long U Blei sha ki bym jukut Trai. Ka jingmaïan ka jong me ka long Trai Jisu, Blei ba kordor. Haleluia. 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 Ong me long uba khraw bor. Ang kham jam shuh shuh. Ong me long uba khraw bor. Me long uba khraw bor. Me long uba khraw bor. Amen. Trai jong ngi long uba khraw bor. Ha kane ka por to ngin bteng ban ïaroh ïa U Trai. Na kaba rwai na ka jingrwai ngin ai lut ïa lade baroh, ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. A Trai me Blei ba khraw bor, ïa me ngin rwai ïaroh man ki por, A Trai. A Trai. Naduh dang step haduh sngi kan sep, jingrwai ïaroh ïa me kin ym pep, A Trai. A Trai. U ki rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, Trai naduh baroh. Yes. Me long U Blei uba khraw bor. Me long U Blei uba khraw bor, ïa me ngin rwai ïaroh man ki por, A Trai. A Trai. Naduh dang step haduh sngi kan sep, jingrwai ïaroh ïa me kin ym pep, A Trai. A Trai. U ki rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, Trai halor baroh. Sa shisien ngin rwai, me long U Blei ba khraw bor. Oh, hallelujah. Me long U Blei uba khraw bor, ïa me ngin rwai ïaroh man ki por, A Trai. Oh, A Trai Jisu. Naduh dang step haduh sngi kan sep, jingrwai ïaroh ïa me kin ym pep, A Trai. Oh, A Trai. U ki rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma me, u ki rwai ngin bynta ïa jingkhraw jong me, Trai me long U Blei ba khraw bor. Ngin rwai ïaroh, ngin rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma me, u ki rwai ngin bynta ïa jingkhraw jong me, Trai me long U Blei ba khraw bor. Trai kham jam, to ngin rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma me, to ngin rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong me, Trai halor baroh. Ym don ba kum ma Ïa jingkhraw jong me Trai me long U Blei ba thaw bor. Trai me long, Trai me long U Blei ba thaw bor. Trai me long, Trai me long U Blei ba thaw bor. Hallelujah. U Blei uba khraw bor, U Blei uba khraw shisha. Ngin ïai rwai ïa ka kyrteng ka jong U Trai. A Blei, ngi pynbna ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong me ha kane ka jaka. Namar kaei kaba me la leh, namar kaei kaba me long, Trai. Jisu, A Blei ba kordor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Trai Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Oh, re ma shin, re ma yan, re ma shan, re ba, ba, ba. Re yan, re ma shun, re ma yan, re ma yan, re shan, re. Shisha ka Trai ka jingbha ka jingisynei ka long sha me ka Trai, ka burom, ka burom bor baroh ka Trai ka long. Jisu. Oh. Yes, Lord. Yes, Trai Jisu, ba khraw ka jingisynei ka jong me. Ba khraw Trai ka jingbha ka jingaiei ka jong me Trai Jisu. Hallelujah, Trai, shisha ka Trai katno ka jingkhraw, ka jingmaya, ka jingisynei ka jong me Trai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Yes, oh, Trai Jisu ba kordor. Ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu. Ngi pynkhraw, ngi mane, pynburom ïa me ko Trai. Namar kaei kaba me la leh Trai ka jingim ka jong ngi Trai Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, yes. Yes, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Trai Jisu. Hallelujah, Trai Jisu, Blei ba kordor. Hallelujah, Trai Jisu, Blei ba kordor. Ka jingbha ka jingisynei ka jong me ka Trai ka long Trai. Ka jingbha ka jingisynei ka jong me ka Trai ka long Trai Jisu. Jingbha ka jingisynei ka jong me ka Trai Jisu ba kordor. Oh, yes, Jesus. Hallelujah, Trai Jisu. Hallelujah, Trai Jisu, Jisu. Hallelujah, Trai Jisu. Ha kane ka por ka ngin shu wan ka pyndem lut, pyn-ai lut sha U Trai ïa kaei kaba dei ka jong u ka, ïa kaei kaba dei ka bynta ka jong u Trai, shim ma me ka Trai. Baroh keiñ kaba ngi don ka long ka jong u keiñ, ngi leit ban shu duwai ïa U Trai ha kane ka por. O Trai, shim lut sha me baroh kaba dei ka jong nga. Shim lut sha me Trai baroh kaba dei ka jingim ka jong nga Trai. Ha ka jingim ka jong ngi Trai, sha me ngi ai lut ka Trai. Yes, Lord, yes, Lord. Namar ka dei keiñ, ka dei keiñ kaba ka jong U Trai. Namar u dei hok keiñ ban ïoh keiñ ïa ka. U dei hok keiñ ban ïoh keiñ ïa ka. Oh. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. shame is gone. And now my shame is gone. I stand amazed in your love undeniable. Your grace goes on and on, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. baroh ngi ai sha me. Men long kyrteng halor tam, long ba la kyntiew halor ki bneng, burom jong me dang hangne. Jingïaroh ngi ai sha me. Me long kyrteng halor tam, long ba la kyntiew halor ki bneng, burom jong me dang hangne. Jingïaroh ngi ai sha me. Me long kyrteng halor tam, long ba la kyntiew halor ki bneng, burom jong me dang hangne. Jingïaroh ngi ai sha me. Me long kyrteng halor tam, sa shisien, long ba la kyntiew halor ki bneng, burom jong me dang hangne. Jingïaroh ngi ai sha me. Me long kyrteng halor tam. Me long uba dei Jisu, ban ïoh jingïaroh. Me long uba dei, me long uba dei Jisu, ban ïoh jingïaroh. Me long uba dei, me long uba dei Jisu, ban ïoh jingïaroh. Me long uba dei, sa shisien. Me long uba dei Jisu, ban ïoh jingïaroh. Me long uba dei, me long uba dei Jisu, ban ïoh jingïaroh. Me long uba dei. Yes, Jesus. Me long uba dei. Me long uba dei. Me long uba dei, yes, Jesus. Me long uba dei. Me long uba dei, Trai. Jingmut jingisynei ka jong me, Trai. Me long uba dei, Trai. Baroh jingïaroh ba ngi ai, Trai Jisu. Me long uba dei hok ban ïoh. Trai Jisu. Trai Jisu, A Blei bakordor. Trai Jisu, A Blei bakordor. Ngi mane ïa ki kyntiew, ngi mane ïa me, Trai. Ngi pynkhraw, ngi mane, Trai Jisu. Khublei shibun, Trai Jisu. Khublei shibun, Trai Jisu, na ka por ka, Trai. Sha me long ka jingïaroh ka burom baroh, Trai. Sha me long ka burom jingïaroh baroh, namar me long ba dei hok, Trai, ban ïoh, Trai. Ha ka jingim jong ngi, Trai, bad Trai, Blei bakordor, ba ngi dang don, Trai, ban shakri ban mane, Trai. Ai ba ka jingainguh ka jong ngi, Trai, ka jingmane ka jong ngi ka long kaba iwbih ha khmat ka jong me, Trai Jisu bakordor. Ai kine por baroh. Amen. Amen. Phi lah ban shong. Khublei shibun ïa ka Restoration Singers ba la ïalam ïa ngi sha ka khet ka jong U Trai da ka jingïaroh ka jingmane. Ngi mad shisha ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai katba ngi dang mane, katba ngi dang kyntiew ïa ka kyrteng jong u ha kane ka step. Haleluya. Katno na pdeng jong phi phi mad ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai katba ngi dang mane? Haleluya. U Blei un kyrkhu ïa ka Restoration Singers. U Blei un kyrkhu ïa Deacon Victor, i ba la ïalam ruh ïa ka jingïaroh ka jingmane ha kane ka step ryngkat bad ka team. Te ha kane ka por ngin ïa poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Kata ka long ba ngin wan sha U Trai da ka jingduwai. Bad hadien jong ka jingduwai ngin ailad, lada don na pdeng ki para bangeit kiba don ïa ka testimony, ïa ka jingphla sha mynsiem, kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi. Lah ban dei mano mano kiba don ha kane ka jaka, phi don kano kano ka jingphla sha mynsiem. Lehse U Trai u la pynkhiah ïa phi, lehse phi ïoh ïa kano kano ka achievement, ka jingjop. Lehse U Trai u la pyllait ïa phi. Lehse kano kano kaei kaba U Trai u la leh kaba phi sngewthuh ba ka dei ïa phi ban ai ka burom sha U Trai, te ngin ai ka lad hadien jong ka jingïaduwai lang jong ngi, phi lah ban pyni da kaba phi rah kti bad sa wan ban ai ka jingphla. Te kane ka por ngin leit sha ka jingduwai, ka jingduwai lang. Kaba nyngkong ngin leit ban duwai na ka bynta ka jingïaseng circle kaban sa long ha Lapalang ha ka 27 bad 28. Hooid, mynshem taïew ngi pynbna 20, 21, hynrei ka la don ka jingpynkylla khyndiat na ki daw bym lah ban kiar. Te ngi la pynkynriah noh sha ka 27 bad 28 mynta u bnai. Ngin duwai na bynta kane ka jingïaseng circle hangtei ha ka balang Lapalang. Te U Blei un ïoh kynti ïa kane ka jingïaseng circle, U Blei un kyrkhu naduh ki nongkren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka praise worship, bad kumjuh ki para bangeit kiba pynkhreh ïa kane ka jingïaseng circle. Kaba ar pat ngi leit ban duwai na bynta ka mission conference kaba ngin sa ïoh ha ka balang Wahiajer naduh ka 2 tarik haduh 5 tarik. 2 tarik haduh 5 tarik kan don ka jingïaseng circle, o ka jingïaseng mission conference. Ngin duwai ba ha kane ka mission conference kin don shibun ki ban wan nabar Meghalaya ruh kumjuh. Ki missionary, ki para bangeit kiba don ha ki lyngkha mission, nangta ki bangeit kiba don hangne Meghalaya na kylleng kylleng ki tnat balang jong ka New Testament Restoration Church kin wan lang ha katei ka jaka ha Wahiajer. Ngin duwai ba U Blei un don ryngkat, un kyrkhu ïa ka balang ba ha Wahiajer ba pdiang sngewbha ïa kane ka jingïaseng. U Blei un kyrkhu ruh ïa ki nongkren, pynshlur i nongkren Apostle R. R. Kongkrom, iba dei i nongkren ba kongsan ha kane ka mission conference. Ki nongïalam ïa ka jingïaseng, ki nongpynkylla ktien, ka praise and worship, bad baroh ki bynta kiba ngin sa ïoh ha kane ka mission conference. Ngin leit ban duwai ban aiti ha ki kti kiba don bor ki jong U Blei. Te kata ka dei ka bynta kaba ar kaba ngin leit ban duwai. Ka bynta kaba lai pat ngin leit ban duwai kumba ka Baibl ka kyntu ïa ngi ba ngin duwai na bynta ka ri ka jaitbynriew. Hooid, ngi im ha kane ka nongbah Shillong bad ha kane ka ri ka jong ngi, Ri Khasi Jaiñtia. Ngi ïohi u Soitan u sdang ban hiar thma ha bun ki liang, bun ki bynta, ka jingpynïap, ka jingjah rngai jong ki briew, ka jingjyllei jong ki jingdih drugs, jyllei jong ki kam basniew, kaba ngi ïohi lehse lyngba ki khubor, ki news kiba man ka sngi. Te ka dei ïa ngi kum ki bangeit, kum ki khun ki jong U Blei ban wan sha U Blei lyngba ka jingduwai, ban pyntip namar ka jingleh thma jong ngi. Ong ka Baibl kam long ïa ka doh lane ïa ka snam. Hynrei ka jingleh thma ka jong ngi ka long ïa ki bor jong ka jingdum, ïa u syiem jong ka suiñ, uba long Soitan, ïa ki bor jong kane ka pyrthei. Ngin leit ïa ka ban hiar thma lyngba ka jingduwai ba U Blei un wanrah ka jingsuk, U Blei un wanrah ïa ka safety, ka security ha kane ka jylla jong ngi, khamtam ha kane ka nongbah Shillong, ba kine ki kam basniew baroh ba yn rat dyngkhong noh, ba kan don shisha ka jingsynshar ka jong u syiem ka jingsuk ha kane ka jylla jong ngi, ka jylla Meghalaya, khamtam ha kane ka nongbah Shillong. Ngin duwai ruh na bynta ka ktien ka jong U Blei kaba ngin sa ïohsngew na i shakri jong U Trai ha kane ka step jong kane ka sngi. To ngin leit ban pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan sa shisien pat ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat jong ka step. Ngi ainguh ïa me Trai ïa kaba me la pynlah ïa ngi kum ki khun ki jong me ba ngin wan, A Blei jong nga, ha ka ïing ba kyntang jong me, ko Trai, ban ïaroh, ban pyndon burom, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi don ruh ha kane ka khyllipmat keiñ ko Trai ban ïakren bad me lyngba ka jingduwai, ban pyntip sha me keiñ ko Trai. Me long U Blei uba ïohsngew ïa ka jingkang jong ki bahok. Me long U Blei uba haba ngi khot kyrpad me, me ïohsngew. Me long U Blei uba haba ngi wan sha me, men ym kyntait noh ïa ngi da lei lei. Me long U Blei uba ong, to pan te yn sa ai, to wad te phin sa shem, to tied te yn sa plie. Bad na shisha Trai ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por bad ha kane ka khyllipmat keiñ ko Trai. Nyngkong eh ngin duwai keiñ ko Trai na ka bynta ka jingseng circle kaba ngin sa ïoh ha ka 27, 28 tarik. Hangtei ha Lapalang keiñ A Blei jong nga Trai. Men kyrkhu ma me keiñ ko Trai ïa ka balang hangtei ha Lapalang, ki para bangeit kiba don ha katei ka jaka keiñ ko Trai, kiba pdiang ïa kane ka jingïaseng circle keiñ ko Trai. Ki jingpynkhreh na dong sha dong keiñ ko Trai kin long kiba la ïaid beit ïaid ryntih keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kyrkhu ma me keiñ ko Trai ki program baroh keiñ A Blei jong nga Trai. Naduh ki ban ïalam ïa ka jingïaseng, ki ban ïalam ïa ka jingïaroh bad ka jingmane, ki ban kren ruh ïa ka ktien ka jong me keiñ ko Trai. Wallam ma me ki briew na katei ka dong, na katei ka thaiñ keiñ ko Trai, ba kin ïoh mad ïa ka jingpyllait, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynim, ba kin ïoh mad ïa ka bor ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga Trai. Oh, haleluya Trai, ngi duwai keiñ ko Trai ba kane ka jingïaseng circle keiñ ko Trai, men pynpoi ïa ki para bangeit kiba don hapoh ka circle Shillong keiñ ko Pa ba ïeit jong nga Trai, ba kin ïatuid lang ha katei ka jaka keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ai ka bneng kaba rang, kaba rang kaba rkhiang keiñ ko Trai. Ai ka bneng kaba pyngngad keiñ ko Trai ha katei, ha kitei ki ar tylli ki sngi, ki jingïalap, ki jinghikai Trai. Me men ïoh kynti ma me keiñ ko Pa ba kordor, haleluya. A Blei jong nga, khamtam eh ba ka kam ka jong me ha katei ka dong ruh keiñ ko Trai, ka nang roi keiñ ko Pa ba ïeit jong nga Trai, da kata ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. A Blei, ngi wan ruh keiñ ko Trai ha kane ka khyllipmat ban duwai na ka bynta ka mission conference kaba ngin sa ïoh keiñ ko Trai ha ka balang Wahiajer keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, naduh ka 2 tarik haduh 5 tarik. Men kyrkhu ïa kine ki saw tylli ki sngi jong kane ka mission conference, A Blei jong nga Trai. A Blei jong nga, kyrkhu ma me ka balang Wahiajer kaba host ïa kane ka jingïaseng keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ki para bangeit keiñ ko Trai kiba pynkhreh ki jaka sah ïa ka bam. A Blei jong nga, kyrkhu ma me ïa ka mission conference hi baroh kawei, ka jingïa contribute lang, ka jingïanoh lang sha kane ka mission conference kan long kaba dap biang dap kyrhai ïa ka jingpynlut baroh kiba yn pynlut ha kane ka mission conference keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Trai, ngi duwai keiñ ko Pa ba kordor, kyrkhu ma me u shakri jong me ban kren bad ban hikai ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu ma me keiñ ko Trai ki nongpynkylla ktien. Kyrkhu ma me keiñ ko Pa ba kordor ïa ka praise and worship. Kyrkhu ma me baroh ki ban ïalam ïa ka jingïaseng keiñ ko Trai. A Blei jong nga Trai, ngin ïohi ïa ka burom ka jong me keiñ ko Trai. Haleluya. Hooid keiñ ko Pa ba kordor, ba lyngba kane ka mission conference kan don ka breakthrough kaba khraw. Sumar ma me ïa ki shakri ki jong me ki ban wan na bar Meghalaya keiñ ko Pa ba kordor, ki para bangeit ki ban wan da ka train, ban wan da ka flight, ki ban wan da ka kali, ki ban wan da kano kano ka lad jong ka jingïaid lynti jong ki. Men sumar, men da, men ker, men ri ïa ki keiñ ko Pa ba kordor. A Blei jong nga, ngi da aiti noh ha ki kti kiba don bor ki jong me keiñ ko Trai, ba lyngba kane ka mission conference ruh keiñ ko Trai, yn pynkhih ïa ka shnong Wahiajer keiñ ko Trai, yn pynkhih ïa ki dohnud jong ki bangeit ba kin nang kham jylliew ka jingsngewthuh shaphang ka kam mission keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Trai, ngi wan ruh keiñ ko Pa ba kordor ban duwai ha kane ka khyllipmat, me ong ban duwai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi don ka jingsngewkhia kaba khraw Trai na ka bynta kane ka ri ïa kaba me la buh ïa ngi hangne keiñ ko Trai kum ki nongshong shnong. A Blei jong nga, ngi don ka jingsngewkhia ban peit keiñ ko Trai, ban peit ha ki district kiba pher bapher jong ka jylla Meghalaya. Ngi ïohi keiñ ko Trai ka jingjyllei jong ka jingsniew kiba har rukom. Hynrei Trai, ngi wan ban duwai ha kane ka khyllipmat keiñ ko Trai, me uba long u Syiem jong ka jingsuk, to synshar, to ai ba ka jingsuk jong me kan long ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi Trai. Ngi duwai ba ngi ïaleh pyrshah noh ïa ki bor jong ka jingdum, bor jong Soitan, ïa ki mynsiem jong ka jingdih drugs, mynsiem jong ka jingbuaid, ki mynsiem jong ka jingïapynïap, ki mynsiem jong ka jingïaumsnam, ki mynsiem jong ka jingïashun. Baroh ngi hukum ki long ba la kynriah noh na kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. A Blei jong nga, ka jingjah rngai jong ki briew, ka jing ki jingsniew kiba har rukom kaba ngi ïohi ïa kine ki sngi. A Blei jong nga Trai, nga duwai me men ai ïa ka jingsuk ïa ngi ko Trai. Ngi hukum pyrshah ïa ki bor, ïa ka jingdum baroh, ki long ba la kynriah noh na kane ka jaka. Ka gospel ka nang man roi, ka jinglong riewblei ka nang ïoh jaka ha man ki tyngkong ïing jong ki nongshong shnong kane ka jylla ka jong ngi, keiñ ko Pa ba kordor. Ngi duwai keiñ ko Trai ba kan duh ruh ka jingmane kiwei pat ki blei kiba ïap, ki blei ki bym wanrah ïa ka jingpynim. Hynrei Trai, ai ba ka ri bad ka jylla jong ngi, ai ba ki jaitbynriew kiba don ha kane ka ri bad ka jylla jong ngi ki lah ban dei shabar na ki Khasi Jaiñtia, hynrei Trai kiwei pat ki jaitbynriew ruh kin mad ïa me bad kin shem ïa me. A Blei jong nga, haba ki wan ban shong shnong ha kane ka jylla jong ngi Trai, kin ïohi ïa me kum U Khrist u nongpynim jong ka jingim ka jong ki, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ba khraw tam ka jong me. A Blei jong nga, ngi wan ha khmat jong me sa shisien ruh Trai. Sngewnguh keiñ ko Pa ba kordor. Wat lada ka ktien jong me ka la ïathuh lypa ba kan sa jia ka jingkyrduh ïa ka ri, ym ka jingkyrduh ïa u kpu ban bam, ïa ka um ban dih, hynrei ka jingkyrduh ïa ka ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Hynrei ngi dang don ha ka ïa bad ha ka kabu keiñ ko Trai, ba ngi dang don lad keiñ ko Trai ban ïohsngew ïa ka ktien kaba don bor, ka ktien kaba im ka jong me. Kumta Trai, ïarap ïa ngi haba hashwa ba ngin sngap bad shahshkor ïa ka ktien jong me, men ai ha ngi keiñ ko Trai ïa kata ka concentration, ka jinglah ban pynleit jingmut ïa ka ktien kaba yn kren. A Blei jong nga, ka jingai jaka ïa ka ktien jong me ha ka dohnud jong ngi, ba ka ktien ka jong me kaba yn sam ha kane ka khyllipmat keiñ ko Trai, kan long doh long snam, kan pynsan ïa ka jingngeit ka jong ngi keiñ ko Trai. Ba iwei pa iwei na pdeng jong ngi yn ym shah rong noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da kumwei pat, hynrei ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh kin pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha, kiei kiei kiba shisha, kiei kiei kiba hok, kiba na ka ktien ka jong me keiñ ko Pa ba kordor. Kyrkhu ma me, pynsleh ma me ïa i shakri jong me, A Blei jong nga, ban kren ïa ka ktien jong me, bad kumjuh i shakri jong me ban pynkylla ktien, A Blei jong nga, ha kane ka step jong kane ka sngi keiñ ko Trai. Bad A Blei jong nga Trai, ngi aiti lut sha ha ki kti kiba don bor ki jong me ka por ba dang sah, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth ngi duwai bad ngi pan. Amen. Amen. Haleluya. Hooid, da don mano mano ki ban ai jingphla, phi lah ban wan shakhmat. Ngin pdiang sngewbha ïa i Bah Rit Ïaibud, i don. Oh, ym don. Nga mut ba don jingphla. Ym lei lei, da don mano mano ba don ban ai jingphla, phi lah ban rah ki kti ha kane ka por, ba ngin ym pynslem ïa ka por. Te nga ngeit ba ym don, te ngin ïa poi noh mynta sha ka ktien ka jong U Blei. Katno ngut na pdeng jong phi phi long la kloi ban ïohsngew ka ktien jong U Blei ha kane ka step? Haleluya. Ngin shah ba ka ktien ka jong U Blei kan shong kyrhai, ong kumba ong u Paul, shong kyrhai ha ki dohnud ki jong ngi. Haleluya. Ngin pdiang sngewbha ïa i Bible teacher Mrs B Kongkrom bad kumjuh i Deaconess S Kongslir ban pynkylla ïa ka ktien U Blei ha kane ka por sha ka ktien Khasi. Ngin pdiang ïa ki shakri jong U Trai da kaba ngi thap lang ki kti ha kane ka step jong kane ka sngi. Te na mynta ba ngi don ki para bangeit kiba nang ban kren ïa ka, nang ban sngewthuh ïa ka ktien Khasi, ngi hap ban kren ha ka ktien Phareng. Blessed be the name of the Lord this morning. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Trai ha kane ka step. It's a privilege for me to stand before you. Ka long ka kabu ïa nga ban ïeng hapdeng jong phi. To share the word of God among each one of you. Ban ïa bynta ïa ka ktien jong U Blei sha phi iwei pa iwei. And I would like to greet each one of you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Bad nga kwah ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Those who present here in this church. Kito kiba don ha kane ka ïingmane. And for those who are watching through live cast. Bad na ka bynta kito ruh kiba peit lyngba kane ka live stream. I believe that the Lord is going to bless each and every one of you while you are listening the word of God this morning. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei katba phi dang shahshkor ïa ka ktien jong u ha kane ka step. We feel the presence of God this morning while we were worshiping Him. Ngi sngew ïa ki don ryngkat jong U Blei ha kane ka step katba ngi nang mane ïa u. And I believe the presence of God is here right now. Amen. Bad nga ngeit ba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka don ha kane ka jaka. Amen. How many of you feel the presence of God this morning? Katno ngut na pdeng jong phi phi sngew ïa ka don ryngkat jong U Blei kane ka step? Give God the glory. Say, "Praise the Lord." Ai ka burom sha U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. So this morning I would like to share from the Word of God. Bad ha kane ka step nga kwah ban ïa bynta na ka ktien jong U Blei. From the epistles of Paul to Philemon. Na ka shithi ka jong u Paul sha u Philemon. And there is only one chapter. Don tang kawei ka lynnong. And we are going to see some verses in the whole chapter. Bad ngin ïa peit katto katne ki dkhot na ka lynnong baroh kawei. So the title of my message this morning Bad ka kyrteng jong ka khubor jong nga ha kane ka step is The Gospel Transforms a Person's Life. Ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim ka jong u briew. The gospel transforms a person's life. Ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim ka jong u briew. I believe that each and everyone who have accepted the Lord Jesus Christ in your life, Nga ngeit ba iwei pa iwei kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ki, we had experienced the change in our life. Ngi la pdiang ïa kata ka jingkylla ha ka jingim jong ngi. And that is the power of the gospel. Bad kata ka dei ka bor jong ka gospel. So this morning we would like to see Ha kane ka step ngin peit how the gospel has transformed the life of many people. Kumno ba ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim jong kiba bun ki briew. I would like to read from this epistles of Paul to Philemon. Nga kwah ban pule na kane ka shithi ka jong u apostol Paul sha u Philemon. From verses 1 onwards. Naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Paul, a prisoner of Christ Jesus, and Timothy, our brother, to Philemon, our dear friend and fellow worker, also to Apphia, our sister, and Archippus, and Archippus, our fellow soldier, and to the church that meets in your home. U Paul, u nongsah byndi u Khrist Jisu, bad u Timothi u para jong ngi, ha u Philemon, u hep ba ïeit bad u para ba ïatrei lem jong ngi, bad ha ka Apphia, ka para jong ngi, bad ha u Arkippos, u para shipai jong ngi, bad ha kata ka balang kaba ha ka ïing jong me. In verse 10, Ha ka dkhot kaba 10. That I appeal to you for my son Onesimus, who became my son while I was in chains. Nga kyrpad ïa me na ka bynta u khun jong nga u Onesimus, ïa uba nga la kha kine ki jingkhum jong nga. Formerly he was useless to you, Uba mynshuwa u la long u bym myntoi ïa me. But now he has become useful both to you and to me. Hynrei mynta u long uba myntoi ïa me bad ïa nga. So in this epistles, Ha kane ka shithi, we have seen there are three main figures. Ngin ïohi ki don lai tylli kita ki bynta lane ki dur. Main figures. Ka bynta kaba kongsan. That is Philemon, Dei u Philemon, Onesimus, u Onesimus, and Paul the apostle. Bad u Paul u apostol. Philemon was a wealthy Christian in Asia Minor. U Philemon u dei uta u Khristan uba riewspah hapoh Asia Minor. Who started his church in his own house at Colossae. Uba sdang ïa ka balang ha ka ïing ka jong u hapoh Kolosai. He was a true friend of Paul the apostle. U dei uta u paralok ba shisha jong u apostol Paul. Fellow worker in the Lord Jesus Christ. U nongïatreilang ha u Jisu Khrist. And Onesimus, Bad u Onesimus, he was a slave of Philemon. U dei uta u mraw jong u Philemon. He was a thief and ran away from his master's house. U dei uta u nongtuh uba la phet ïap noh na ka ïing ka jong u kynrad jong u. And fled to Rome. Bad u la phet ïap shapoh Rome. But whereby he met Apostle Paul. Hynrei hangta u la ïakynduh ïa u apostol Paul. While he was imprisoned in Rome. Katba u dang don ha kata ka ïing byndi hapoh Rome. Then he encountered with the Lord Jesus Christ. Bad hangta u la ïashem ïa u Trai Jisu Khrist. As apostle preached the word of God, Katba u apostol Paul u dang ïalap ïa ka ktien jong U Blei. The Lord touched him. Trai u la ktah ïa u. And accepted the Lord Jesus Christ. Bad u la pdiang ïa u Trai Jisu Khrist. Repented from his sin. U la kylla ka bamut na ki pop jong u. And then became the true follower of the Lord Jesus Christ. Bad u la kylla long u nongbud uba shisha jong u Jisu Khrist. So apostle met him in the prison. U apostol Paul u la ïakynduh ïa u hapoh ïing byndi. And he sent back a letter to Philemon, Bad kumta u la phah pat ïa ka shithi sha u Philemon, a fellow worker with him in the Lord Jesus Christ, u nongïatreilang bad u ha U Trai Jisu Khrist, appealing him to accept Onesimus not as a slave, U da kyrpad ïa u ba un pdiang ïa Onesimus ym shuh kum uta u mraw, but as a brother in Christ, hynrei kum uta u para ha U Khrist. Though he was useless, Wat la u long u bym larkam, but now, after receiving the Lord Jesus Christ, hynrei hadien ba u la pdiang ïa U Trai Jisu Khrist, he is profitable in the kingdom of God. U long uta uba myntoi shibun ha ka hima ka jong U Blei. So here in this morning, Bad kumta ha kane ka step, I would like to share the four important points from this context. Nga kwah ban kren, ban bynta ha ki saw tylli ki bynta, ki point na kane ka lynnong. How the gospel transform a person's life. Kumno ba ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim ka jong u briew. And first and foremost thing in this chapter, Bad ka bynta kaba nyngkong eh ha kane ka lynnong, we have seen the gospel transforms the life of Paul the apostle. Ngi ïohi ba ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim ka jong u apostol Paul. Paul, formerly known as Saul, U Paul, ha kaba mynshuwa la tip ïa u kum u Saul, he was a Roman citizen, u dei uta u nongshong shnong jong ka hima Rom, born in Tarsus. La kha ïa u hapoh Tarsus. He was a young man, well educated, U dei uta u samla uba la nang la stad bha. And on his way of becoming a rabbi. Bad u la don ha kata ka lynti ïa kaba un long uta u rabbi. Saul was a zealous man of Jewish faith. U la don ruh kata ka jinglong kaba shitrhem bha na bynta ka jingngeit ka jong u. At some point, he went to Jerusalem Bad ka la don ka por kaba u leit shapoh Jerusalem to learn more about the Jewish faith ïa kaban ïoh shuh shuh ïa ka jinghikai shaphang kata ka jingngeit jong ki Jiw. Under Gamaliel, the great teacher, a Pharisee. Ha ka jinghikai jong u Gamaliel, uta u nonghikai bakhraw jong ki Pharisi. An esteemed rabbi at that time. Bad uta u rabbi uba khraw, ba ñiewkor bha ha kata ka por. As a Jew, Kum u Jiw, he became the great enemy of the followers of the Lord Jesus Christ. U la long uta u nongshun uba khraw bha jong u Jisu Khrist. The disciples of Jesus Christ. Bad kumjuh ruh ïa ki synran ki jong u Jisu. He began to destroy the church, U la sdang ïa kaban pynjot ïa ka balang. Going from one house to another house, Leit na kawei ka ïing sha kawei pat ka ïing. Drag off both men and women, Da kaba u wad ïa kita ki kynthei bad ki shynrang. Pull them in Jerusalem. Kiba leit shapoh Jerusalem. U la teh la khum ïa ki, ïa kita kiba don hapoh Jerusalem. And he persecuted them. Bad u la pynshitom ïa ki. He did many things contrary to the name of the Lord Jesus Christ. U la leh shibun kiei kiei kiba pyrshah ïa u Trai Jisu Khrist. In his testimony, Bad ha ka jingphla jong u, he had involved at stoning Stephen to death. U la don bynta ïa kaban lynthem maw ïa u Stephan haduh ka jingïap. But on one day, Hynrei ha kawei ka sngi, on the way to Damascus, ha ka lynti shapoh Damascus, he had encountered with the Lord Jesus Christ. U la ïashem bad u Trai Jisu Khrist. And God changed his life completely from that time. Bad U Blei u la pynkylla ïa ka jingim jong u na dong sha dong naduh kata ka por. And he became the true follower of the Lord Jesus Christ. U la kylla long uta u nongbud ba shisha jong u Trai Jisu Khrist. Some documentary said Don ki, katto ki documentary kiba ong, he died as a martyr for the Lord Jesus Christ. U la ïap kum uta u martyr na ka bynta u Trai Jisu Khrist. God changed his heart completely. Ïa ka dohnud jong u Paul la pynkylla na dong sha dong. From a zealous man for Jewish faith Na kata ka jinglong ba shitrhem ha kata ka jingngeit Jiw, to zealous man to Christian faith. Sha kata ka jingngeit ba shitrhem jong ka jingngeit Khristan. So after he met Jesus Christ, Bad hadien ba u la ïakynduh ïa u Jisu Khrist, God changed his life. Blei u la pynkylla ïa ka jingim jong u. And the Bible tells us Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, in the book of Philippians, the book to Philippians, Epistles of Paul to Philippians, Na ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, chapter 1, verse 21. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21. He said like this, U ong kumne, "For to me to live is Christ, and to die is gain. Namar ïa nga ka ban im ka long U Khrist, bad ïa ka ban ïap ka long ka jingmyntoi keiñ. See, we have seen before conversion, Phi i ha shuwa ïa kaba yn pynkylla he was the great enemy of the Lord Jesus Christ. U la long uta u nongshun uba khraw jong U Jisu Khrist. But after he met Jesus Christ, Hynrei hadien ba u la ïashem ïa U Jisu Khrist, after he had encountered with the Lord Jesus Christ, hadien ba u la ïakynduh ïa U Trai Jisu Khrist, he gave his whole life to the Lord Jesus Christ. U la ai lut ïa kata ka jingim ka jong u ka dohnud jong u sha U Jisu Khrist. And he made this commitment. Ba la pynlong ïa kane ka jingkut jingmut. He said, "For to me to live is Christ, U ong namar ïa nga ban im ka long, and to die is gain." Ka long U Khrist, bad ban ïap ka long ka jingmyntoi. And in chapter 3, verse 7. Bad ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 7. He said like this, U ong kumne, "But whatever were gains to me, hynrei kita kiei kiei kiba long ki jingmyntoi ïa nga, I now consider loss for the sake of Christ. Ïa kine nga la ñiew ka jingduh na ka bynta U Khrist. What is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord, and for the sake I have lost all things. I consider them garbage, that I may gain Christ." Hooid shisha keiñ bad nga ñiew ïa kiei kiei baroh ba ki long ka jingduh na ka bynta ka jingbahakor tam jong ka jingtip ïa U Khrist Jisu uba U Trai jong nga. Na ka bynta jong u nga la duh noh ïa kiei kiei baroh bad nga ñiew synrum ïa ki khnang ba ngan ïoh ïa U Khrist. He said in verse 4, U ong ha ka dkhot kaba 4. Verse 3, verse 3, let's see. Let's read from verse 3. Ngin ïa pule naduh ka dkhot kaba 3. For it is we who are the circumcision, we who serve God by his Spirit, who boast in Christ Jesus, and who put no confidence in the flesh. Although I myself have reasons for such confidence, if someone else thinks they have reason to put confidence in the flesh, I have more. Circumcised on the eighth day, of the people of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, in regard of the law, a Pharisee, as a zeal, a persecuting the church, as for righteousness based on the law, faultless. Namar ngi keiñ ngi long kata ka jingotsher, kiba mane da U Mynsiem U Blei, bad kiba leh kmen ha U Khrist Jisu, bad kibym shaniah ha ka doh. La nga hi nga la ïoh daw ban shaniah wat ha ka doh. Lada uno uno uwei pat u mut ban shaniah ha ka doh, ma nga uba kham tam, ba la otsher ïa nga ha kaba phra sngi, na ka kynja Israel, na ka jait Benjamin, u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum u Pharisi, shaphang ka jingshitrhem uba behbeiñ ïa ka balang, shaphang ka hok kaba na ka hukum uba khlem jingrem. He said, "If I consider from the flesh, U ong lada nga pyrkhat ha kaba ïadei bad ka doh, I should have more reasons for my confidence. U ong nga don shibun kita ki daw na ka bynta kata ka jingshaniah. I have been circumcised on the eighth day as a Jew, U ong la otsher ïa nga ha kaba phra ka sngi, from the tribe of Benjamin, kum na ka kynja Israel, na ka jait Benjamin. In regard to the law, I am a Pharisee. Shaphang ka hukum u ong nga long u Pharisi. That means I know everything about the law of the Jew. Kaba mut ba u tip baroh shaphang kita ki aiñ jong ki Jiw. I am zealous for the Jewish faith. U ong nga don ka jingshitrhem namar kata ka jingngeit jong ki Jiw. But all these things, Bad baroh kine kiei kiei, I do not consider as confidence in my life. Ngam shym ñiew ïa kata kaba myntoi lane kaba skhem ïa ka jingim jong nga. They are baseless in my life. Ki long kiba myntoi ka jingim jong nga. But when I knew the Lord Jesus Christ, Hynrei haba nga tip ïa U Trai Jisu Khrist, I put everything aside. Nga buh noh ïa kita baroh sharud. And I take that the Lord Jesus Christ is more precious in my life. Bad nga shim ba U Jisu Khrist u long uba kordor haduh katta katta. Whatever were gain to me, he said. Ïa kaei kaei kaba long ka jingmyntoi ïa nga. I consider loss for the sake of Christ. Nga kheiñ duh noh ïa kita baroh na ka bynta U Khrist. See how that the gospel had transformed the life of apostles. Phi i kumno ba ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim jong u apostol Paul. Hallelujah. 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 But in the same way, Bad ha kajuh ka rukom, we as the believers of the Lord Jesus Christ, ma ngi kum kita kiba ngeit ka jong U Trai Jisu Khrist, we should not have confidence on the things of this earth, ngim dei ban shaniah ha kiei kiei ki jong kane ka on the flesh. Ha ka doh. But we have to consider Hynrei ngi hap ban ïoh the things of God is more valuable than the things of this earth. Ba kiei kiei ki jong U Blei ki long kiba kham dondor, kiba kham kordor ban ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Hallelujah. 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 So we have seen how that the gospel has transformed the life of Apostle Paul. Ba kumta ngi ïohi kumno ba ka gospel ka la pynkylla ïa ka jingim jong u apostol Paul. So the Lord has changed his life completely. U Blei u la pynkylla ïa ka jingim jong u na dong sha dong. Before he met the Lord Jesus Christ, Shuwa ïa kaba un ïashem ïa U Trai Jisu Khrist, he thinks himself that he is in high position. U pyrkhat ïa lade ba u don ha ka kyrdan kaba hajrong. He is from the high level or in the high status. U don ha kata ka kyrdan kaba kham, kaba hajrong. But when the Lord changed his life, Hynrei haba U Blei u la pynkylla ïa ka jingim jong u, he has to put everything aside. U la buh noh ïa kiei kiei baroh sha u. He has to humble himself. U pynrit ïa lade. And you have to seek the face of the Lord. Bad u wad ïa ka khmat jong U Trai. And do what the Lord pleases him. Bad u leh ïa kaei kaei kaba U Trai u sngewbha. That is the power of the gospel. Ta ka dei ka bor jong ka gospel. Hallelujah. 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 We should not put ourselves in the high position. Kam dei ïa ngi buh ïa lade ha kata ka kyrdan kaba jrong eh. But we have to humble ourselves, the Bible says. Hynrei ngi dei ban pynrit ïa lade, ong ka ktien U Blei. And we have to think the word of the Lord is more precious in our life. Ba ngi hap ban pyrkhat ba kata ka jingtrei ka jong U Blei ka long kaba kordor. To serve the Lord is precious than anything else in this world. Ban shakri ïa U Trai ka long kaba kordor eh ban ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei. To know him more and more. Ban tip shuh shuh ïa u. To go deeper in his love. Bad ban ngam ha kata ka jingïeit. That is more precious in our life. Ka long kaba kordor eh ha ka jingim jong ngi. And we come to the second thing in this context. Ngin ïa wan sha kata ka bynta kaba ar ha kane ka lynnong. The gospel transforms relationship with God and with people. Ka gospel ka pynkylla ïa kata ka jingïadei hapdeng U Blei bad hapdeng ki briew. In this epistles of Paul to Philemon, Ha kane ka shithi ka jong u Paul sha u Philemon, we'll read in verse 4. Ngin ïa pule ha ka dkhot kaba saw. Paul wrote this letter to him. U Paul u thoh ïa kane ka shithi sha u. He said like this. U ong kumne. I always thank my God as I remember you in my prayers. Nga ainguh ïa U Blei jong nga ha la ka sngi da kaba kynmaw ïa me ha ki jingduwai jong nga. Because I hear about your love for all his holy people and your faith in the Lord Jesus. Haba ïohsngew shaphang ka jingïeit jong me bad ka jingïeit kaba me don sha U Jisu uba U Trai. I pray that your partnership with us is in faith may be effective in deepening your understanding of every good thing we share for the sake of Christ. Kaba me don ha U Jisu uba U Trai bad sha ki riewkhuid baroh, ba ka jingïasyllok ka jingïeit jong me kan ïoh long kaba don bor ha ka jingtip ïa kaba bha baroh kaba ha phi sha U Khrist. Your love has given me great joy and encouragement, because you, brother, have refreshed the hearts of the Lord's people. Namar nga la don ka jingkmen bad ka jingpyntngen shibun ha ka jingïeit jong me, naba la pynpyngngad ïa ka dohnud kita ki riewkhuid da me ko para. We'll see here the relationship between Paul and Philemon. Hangne ngi lah ban ïohi ïa kata ka jingïadei hapdeng u Paul bad u Philemon. Paul, he recognized him as a true fellow worker in the Lord Jesus Christ. U Paul u la ithuh ïa u kum uta u nongïatreilang ha U Trai Jisu Khrist. He said, "I remember you in my prayers." U ong, nga kynmaw ïa me ha ki jingduwai jong nga. That means there is a close relationship between Paul and Philemon. Kaba pynpaw hangne ïa kata ka jingïadei kaba jan hapdeng u Paul bad u Philemon. Because he remembered him in his prayer. He mentioned his name in his prayer. Kaba pyni ba u kynmaw ïa u ha ka jingduwai, u la ñiew ïa ka kyrteng ka jong u ha ka jingduwai. He also appreciate his ministry. U da ai ruh ka jingïaroh ha kata ka jingshakri ka jong u. He said, "Because I hear about your love for all his holy people and your faith in the Lord Jesus." U ong, namar nga ïohsngew shaphang ka jingïeit jong me bad ïa kata ka jingïeit kaba me don sha U Jisu uba U Trai bad sha ki riewkhuid baroh. Here we see that how he appreciated his ministry. Hangne ngi ïohi kumno ba u ïaroh shaphang kata ka jingshakri jong u. As the Christians or as the believers of the Lord Jesus Christ, Kum kita ki Khristan bad kita kiba ngeit ha U Trai Jisu Khrist, we need to have a very close relationship among them. Ngi donkam ban don kata ka jingïadei kaba jan. We need to respect each other. Ngi donkam ban don ka jingïaburom iwei ïa iwei pat. We need to recognize the ministry of our fellow brother. Ngi donkam ruh ban ithuh ïa ka jingshakri jong kita ki para bangeit jong ngi. We need to esteem them high. Bad ngi donkam ruh ban ñiewkor shibun eh ïa ki. Here Paul wrote, he said, U Paul hangne u thoh, "I pray that your partnership with us is in the faith may be effective in deepening your understanding of every good thing we share for the sake of Christ." U ong ba ha kata ka jingsyllok ka jingngeit jong me kan ïoh long kaba don bor ha ka jingtip ïa kaba bha baroh kaba ha phi sha U Khrist. So we need to build up the relationship among brothers and sisters in Christ. Ngi donkam ban ïatei ïa kata ka jingïadei jong ngi shipara ha U Khrist Jisu. We will need to build up the relationship among believers in the church. Ngi donkam ban tei ïa kata ka jingïadei ka jong ngi kum ki bangeit ha ka balang. To have one mind, Ban don kawei ka jingmut, one spirit, kawei ka mynsiem, to serve the Lord. Ban shakri ïa U Trai. We should have love and unity in the church. Ngi donkam ban don ïa ka jingïeit bad ka jinglong kawei ha ka balang. We should have respect each other. Ngi donkam ban don kata ka jingïaburom iwei ïa iwei pat. And here we see how Apostle Paul, he recognized the ministry of Philemon. Bad hangne ngi lah ban ïohi kumno ba u Apostol Paul u ñiewkor bad u ïaroh ïa kata ka jingshakri ka jong u Philemon. We also, we need to appreciate the ministry of the servant of the Lord. Ngi ruh ngi donkam ban ai mynsiem ïa kata ka jingshakri jong ki shakri U Trai. We need to appreciate the believers in the church. Ban ai mynsiem, ban Encourage them to go forward in the ministry. Ïa ki bangeit ha ka balang bad ban ai mynsiem ïa ki ba kin lah ban ïaid shaphrang ha ka jingshakri. And he said, "Your love has given me great joy and encouragement." Bad u ong ba kata ka jingïeit ka jong u ka pynshlur ïa u haduh katta katta. Through this letter, we have seen, or we came to know that Philemon, he was a true follower of the Lord Jesus Christ. Lyngba kane ka shithi ngi lah ban ïohi ba u Philemon u dei uta u nongbud ba shisha jong U Trai Jisu Khrist. And in the verse 8, Bad ha ka dkhot kaba 8, he said, "Therefore, although in Christ I could be bold and order you to do what you ought to do, yet I prefer to appeal to you on the basis of love." It is none other than Paul, an old man, and now also a prisoner in Jesus Christ. Naba kumta la nga don shibun ka jingshlur ha U Khrist ban hukum ïa me ïa kata kaba dei. Hynrei na ka bynta ka jingïeit nga kyrpad pynban haba nga long kat u Paul u riewtymmen bad mynta ruh u nongsah byndih U Jisu Khrist. That I appeal to you for my son Onesimus, who became my son while I was in chains. Nga kyrpad ïa me na ka bynta u khun jong nga u Onesimus, ïa uba nga la kha ha kine ki jingkhum jong nga. Apostle Paul said, U Apostol Paul u la ong, Though as an apostle, u ong, wat nga kum u apostol, I have the right to order to you. Nga don ïa kata ka hok ïa ka ban hukum ïa me. But I should not do that. Hynrei ngan ym leh kumta. But I need to appeal to you Pynban nga donkam ïa ka ban kyrpad ïa me. On the basis of love. Ha kata ka nongrim jong ka jingïeit. It is none other than Paul, an old man or an aged man. U ong, haba nga long kat u Paul u riewtymmen. But still I appeal to you. Hynrei wat la katta nga kyrpad ïa me. For my son Onesimus. Na ka bynta u khun jong nga u Onesimus. And verse 14, he said like this. Bad ha ka dkhot kaba 14 u ong kumne. But I did not want to do anything without your consent. Hynrei khlem ka jingkohnguh jong me ngan ym leh ei ei. So that any favor you do would not seem forced, but would be voluntarily. Ba kata kaba leh bha jong me kan ym ïoh long kum na kaba leh bor, hynrei da la ka mon sngewbha hi. He said, "Without your consent, I cannot do anything." U ong khlem ka jingmynjur jong me ngan ym lah ban leh ei ei. Though I am an apostle, Wat la nga long u apostol. I am an agent. Nga long ruh u riewtymmen. But I need to appeal to you. Hynrei nga donkam ïa kaban kyrpad ïa me. I need to request you. Nga donkam ïa kaban kyrpad ïa me. For the sake of Christ, Na ka bynta U Khrist. please accept Onesimus. Sngewbha ban pdiang ïa Onesimus. Not as a slave. Ym shuh kum u mraw. No more as a slave. Ym shuh kum u mraw. But as a true brother in Christ. Hynrei kum uta u para ba shisha ha U Khrist. So we have seen here how the gospel has transformed the relationship. Bad kumta ngi ïohi hangne kumno ka gospel ka pynkylla ïa ka jingïadei. The relationship between apostle and Philemon. Ka jingïadei hapdeng u apostol Paul bad u Philemon. Which have been an example for each and every one of us. Kaba long ruh kata ka nuksa na ka bynta jong iwei pa iwei. As brothers and sisters in Christ, Kum shipara kynthei lane shynrang ha U Khrist Jisu. we have to show our love and unity among ourselves. Ngi donkam ïa kaban pyni ïa kata ka jingïeit bad ka jinglong kawei hapdeng jong ngi. We have to show our respect Ngi donkam ban pyni ïa ka jingïaburom. each other. Iwei ïa iwei pat. Nobody is in the high position and nobody in the low position. Ym don mano mano ba don hajrong lane ym don mano mano ba don ha kata ka Because we are all equal as brothers and sisters in Christ. Namar baroh ngi long lang kumjuh ha U Trai Jisu Khrist. Hallelujah. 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 So we have seen here that he was appealing Philemon to accept him. Kumta ngi ïohi hangne ba u kyrpad ïa u Philemon ba un pdiang ïa u. To forgive him. Ba un map ïa u. Because he was a runaway slave from Philemon's house. Namar u dei uta u mraw ba la phet noh na ka ïing ka jong u Philemon. So here the Bible says in book of Romans. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ruh ïa ngi na ka shithi sha ki nong Rom. Here it speaks to each and every one of us. Ka kren ruh sha ngi iwei pa iwei. In the book of Romans chapter 12. Na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12. Verse 9 onwards. Naduh ka dkhot kaba 9 ter ter. But we'll read few verses in this chapter. Ngin ïa pule katto katne ki dkhot na kane ka lynnong. In verse 9 it says, Ha ka dkhot kaba 9 ka ong, Love must be sincere. To ka jingïeit kan long kaba khlem asap. Hate what is evil. To kiar noh sngewtriem na kata kaba sniew. Cling to what is good. To snoh ha kata kaba bha. Be devoted to one another in love. Ha ka jingïeit para bangeit to long kiba ïeit noh paralok hi. Honor one another above yourselves. Ha ka jingïañiewburom to long kiba ïañiewkor paralok hi. Never be lacking in zeal. Ha ka jinglong. But keep your spiritual fervor serving the Lord. Ha ka jingleh minot to wat long kiba alhia, kiba shitrhem ha ka mynsiem, kiba shakri ïa U Trai. Be joyful in hope. Kiba kmen ha ka jingkyrmen. Patient in affliction. Kiba ïaishah ha ka jingjynjar. Faithful in prayer. Kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Share with the Lord's people who are in need. Ha ka jingkyrduh jong ki riewkhuid kiba ïasam isynei. Practice hospitality. Kiba ïabeh brai ka jingkhot ïeit basa. And verse 16. Ha ka dkhot kaba 16. Live in harmony with one another. To long kiba ïamut. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. To long kiba ïamut ïa kajuh paralok hi, to wat ïamut brai ïa kiei kiei ruh ki jinglong meng. Here the Bible teaches us Hangne ka Baibl ka hikai ïa ngi that we should live in harmony with one another. Ba ngin don ïa kata ka jingïashongsuk iwei ïa iwei pat. We need to associate with people of low position. Ngi donkam ban ïakyrshan ïa kita kiba don ha kata ka bynta kaba shapoh. We should not be proud of what we are. Ngim dei ban long kiba sarong ha kaei kaba ngin long. So a love among brothers and sisters Kumta ka jingïeit jong ngi kum shi hynmen bad para must be sincere. Kan long kaba khlem asap. We have to honor one another. Ngi donkam ban ïaburom iwei ïa iwei pat. Hallelujah. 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 So, but the Bible also tells us Ka ktien jong U Blei ruh ka ïathuh ïa ngi. in Philippians chapter 2, Na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 2. Philippians chapter 2, verse 8 to Ka dkhot kaba 8. 8 to 11. Haduh kaba 11. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on the cross. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïalade, haba la jia long uba kohnguh, wat haduh ka jingïap, hooid ka jingïap ka diengphna keiñ. This speaks about Jesus Christ himself. Hangne ka kren shaphang u Jisu Khrist hi. Though he was by the nature of God, Wat la u don ha kata ka jinglong kum u Blei, but he did not consider himself equal to God. Hynrei um shym la ñiew eh ïalade ban long marryngkat bad u Blei. But he humbled himself. Hynrei u la pynrit ïalade. And becoming obedient to death, even death on the cross. Bad u la pynkohnguh ïalade wat haduh kata ka jingïap, hooid ka jingïap ka diengphna keiñ. Therefore God exalted him to the highest place. Te na kata, namar kata U Blei u la kyntiew eh ïa u. And gave him the name that is above every name. Bad la ai ïa u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. That the name of Jesus every knee should bow. Ba ha kata ka kyrteng u Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh In heaven and on earth and under the earth. Ki jong kiba ha ki bneng bad ki jong kiba ha ka khyndew. And every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord. To the glory of God the Father. Bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba u Jisu Khrist u long u Trai, ïa kaban pyndon burom ïa U Blei uba u Kpa. So Jesus here, we have seen that he humbled himself. Though he was God, but he humbled himself. Bad hangne ngi ïohi ïa u Jisu ba u pynrit ïalade, wat la u long U Blei, hynrei u pynrit ïalade. And became obedient to his Father. Ba la kylla long u ba la kohnguh ïa la u jong u Kpa. Till the death on the cross. Bad haduh ka jingïap halor ka diengphna. Because of his humbleness. Bad namar kata ka jinglong kaba sngewrit jong u. Because of his obedience. Bad kata ka jinglong kaba kohnguh. Till the death on the cross. Bad haduh ka jingïap halor ka diengphna. The Bible tells us Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi that God exalted Jesus Christ ba U Blei u la kyntiew eh ïa u Jisu Khrist to the highest place. Haduh kata ka jaka kaba jrong eh. And gave him the name above all names. Bad la ai ïa u ïa ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. And at the name of Jesus, Ba ha ka kyrteng ka jong u Jisu, every knee should bow and every tongue should confess ki khohsiew baroh kin deng khrup bad u thylliej baroh un ïoh phla shynna that Jesus Christ is Lord. ba u Jisu Khrist u dei u Trai. Hallelujah. Hallelujah. So we need to be humble. Bad kumta ngi donkam ïa kaban pynrit. To show our humility. Ban pynpaw ïa kata ka jingsngewrit jong ngi. If we want that the Lord will exalt us, Lada ngi kwah ba U Blei un kyntiew ïa ngi, we need to humble ourselves. ngi donkam ban pynrit ïalade. Hallelujah. Hallelujah. We should not think that we are in the high position. Kam dei ïa ngi ba ngin pyrkhat ïalade ba ngi don ha ka kyrdan kaba jrong. But we need to put others at the high position. Hynrei ka donkam ïa ngi ba ngin ïoh ba kiwei ki don ha kata ban buh ïa kiwei ha jrong. And willing to serve others. Bad ban don ïa kata ka dohnud ba shakri na bynta kiwei. As the church members, Kum kita ki dkhot ha ka balang, I would like to encourage each and every one of you. Nga kwah ban pynshlur ïa phi iwei pa iwei. We should learn to serve each other. Ba ngi dei ban ïeit ban shakri iwei ïa iwei pat. We should not expect that others will serve us. Kam dei ïa ngi ba ngin peit ba kiwei kin shakri ïa ngi. Jesus said, if we want to be great in God's kingdom, Jisu u ong lada phi kwah ban long kiba khraw ha ka hima ka jong U Blei, learn to be a servant of all. Nang ban long ki shakri jong baroh. Do not come to the church only that you wait somebody to serve for you. Wat ym shu pyrkhat ban wan sha ka jingïaseng na kaba khmih lynti ba kiwei kin shakri ïa phi. But each and every one of you, you have a part in the church as a member of the church. Hynrei iwei pa iwei na pdeng jong phi kum kita ki dkhot ha ka balang phi don ka bynta. You have to show that you are doing something in the church. Phi hap ban pynpaw bad ban pyni ba phi leh ei ei ha ka balang. Learn to serve others. Bad hikai ruh ïa kaban shakri iwei ïa iwei pat. Don't wait that others will come to you every time. Wat nym pyrkhat, wat nym peit tang ba kiwei kin wan sha phi man la ka por. Be humble yourself. Pynrit ïalade. And be obedient Bad to pynkohnguh to the word of God. sha ka ktien jong U Blei. And God will exalt you. Bad kumta U Blei un pynkyntiew ïa phi. And God will lift you up. Blei un rah ïa phi sha jrong. Hallelujah. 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 So we have seen here, even though that Paul was an apostle, Bad hangne ngi lah ban ïohi ba wat la da u Paul u dei apostol, but he has to humble himself before Philemon. Hynrei u hap ban pynrit ïalade ha khmat jong u Philemon. In the ministry, we need to work together. Ha ka jingshakri ngi donkam ka jingïatreilang. We need to serve one another. Ngi donkam ban shakri iwei ïa iwei pat. We need to respect one another. Ngi donkam ban burom iwei ïa iwei pat. Hallelujah. Hallelujah. That we are called as brothers and sisters in Christ. Bad kumta la khot ïa ngi shipara kynthei bad shynrang ha u Khrist. Hallelujah. Hallelujah. The gospel transformed not only the relationship with God alone, Ka gospel ka pynkylla ïa kata ka jing, ka pynkylla ym tang ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Of course, the relationship with God is the first thing in our lives. Ka pynkylla nyngkong eh ha kata ka jingpyrkhat ha ka jingim jong ngi. Ïa kiei kiei ka jingim jong ngi. Of course, we need to transform our relationship with God first. Hooid, ngi donkam ban pynkylla nyngkong eh ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. But we need also the relationship among brothers and sisters. Hynrei ngi donkam ruh ïa kata ka jingïadei. Among the co-workers. Shipara kynthei bad shynrang bad hapdeng ruh kita ki nongïatreilang. Among the fellow servants of the Lord Jesus Christ. Hapdeng kiwei pat ki shakri ki jong U Jisu Khrist. We need to build a relationship. Ngi donkam ban tei ïa kata ka jingïadei jong ngi. That is the power of the gospel. Kata ka dei ka bor jong ka gospel. Hallelujah. Hallelujah. And thirdly, we'll see here in the epistle of Paul to Philemon. Kaba lai pat kaba ngin ïa peit hangne na ka shithi ka jong u apostol Paul sha u Philemon. The gospel brings reconciliation and forgiveness. Ka gospel ka wanrah ïa kata ka jingpynïasuk bad ka jingmap. It brings reconciliation between God and man. Ka wanrah ïa ka jingpynïasuk hapdeng U Blei bad u briew. And also it brings reconciliation between one person and another. Bad ka wanrah ruh ïa ka jingpynïasuk hapdeng uwei u briew bad uwei pat. Here the Bible says, Hangne ka Baibl ka ong, Onesimus, he had done wrong things against Philemon. Ba une u Onesimus u la leh ïa kaei kaei kaba bakla pyrshah ïa u Philemon. He had shown his disloyalty, U la pyni ïa kata ka jinglong bym ïaineh jong u. Unfaithfulness. Ka jinglong bym ïaineh jong u. And he, the Bible tells us he was stealing some things from the master's house. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la tuh ei ei na ka ïing u kynrad jong u. So he ran away from Philemon's house. Bad kumta u la phet noh na ka ïing ka jong u Philemon. But thank God, Hynrei ainguh ïa U Blei. God has a plan in the life of Onesimus. Blei u don ka jingthmu na ka bynta ka jingim jong u Onesimus. He was in prison in Rome. Katba Paul u dang don hapoh ïing byndi hapoh Rome. He encountered with Apostle Paul. Katba u dang don ha ka ïing byndi hapoh Rome, u la ïakynduh ïa u Apostol Paul. Apostle Paul was a prisoner of the Lord Jesus Christ in Rome. U Apostol Paul u dei u nongsah byndi jong U Jisu Khrist hapoh Rome. But he never spared his time Hynrei um shym la tyngkai ïa ka por jong u to preach the gospel, ban ïalap ïa ka gospel, to share the word of God among people. Ban ïa bynta ïa ka ktien jong U Blei sha ki briew. In the prison, Ha ka ïing byndi, he shared the love of Jesus Christ to Onesimus. U ïa share, ïa bynta ïa kata ka jingïeit ka jong U Jisu Khrist sha u Onesimus. And through the ministry of Apostle Paul, Bad lyngba ka jingshakri ka jong u Apostol Paul, Onesimus was changed. Ïa u Onesimus la pynkylla. He was repented U la kylla ka bamut from his wrongdoing, na kata ka jingleh bakla jong u. From the sin that he ran away from his master's house. Na kata ka pop kaba u la phet noh na ka ïing u kynrad jong u. God convinced his life. U Paul u la pynthikna ïa ka jingim jong u. And changed his life completely. Bad la pynkylla ïa ka jingim jong u na dong sha dong. And accepted Jesus Christ as a personal Savior. Bad la pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim ba shimet jong u. So we have seen it, the ministry of Apostle Paul is very important. Kumta ngi ïohi ba ka jingshakri ka jong u Apostol Paul ka long kaba donkam haduh katta. Wherever he is, Hangno hangno ba u don, he preached the gospel. U ïalap ïa ka gospel. We are so thankful to Apostle Paul. Ngi sngewnguh na ka bynta u Apostol Paul. He preached the gospel. U ïalap ïa ka gospel. So many souls came into the kingdom of God. Kumta shibun bah ki mynsiem ki wan sha ka hima U Blei. He taught the sound doctrines of the Christian faith. U ïathuh ïa kata ka jinghikai shongtynrai jong ka jingngeit. And because of him, Bad namar jong u, we follow the sound doctrine of the Christian faith. Ngi ïohi ïa kata ka jinghikai kaba shongtynrai jong ka jingngeit Khristan jong ngi. And we are so thankful to God that he raised Apostle Paul. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba u la sei ïa u Apostol Paul. Because of the sound doctrine Bad namar kata ka jinghikai that strengthened our Christian faith. Tynrai ka jong u la pynskhem ïa ka jingngeit Khristan. Hallelujah. He has written more than 13 letters in the New Testament. U la thoh palat 20 tylli ki shithi ha ka New Testament. 13 tylli ki shithi ha ka New Testament. Hallelujah. Hallelujah. Until now we are following the letters of Apostle Paul. Bad haduh mynta ngi dang ïai pule, ngi dang ïai peit ïa kata ka shithi ka jong u Apostol Paul. We feel good to read the letters of Apostle Paul to the different churches. Bad ngi sngewtynnat ban pule kane ka shithi jong u Apostol Paul sha ki balang kiba pher bapher. And to the personal life of people. Bad kata ka jingim kaba shimet jong ki briew. Hallelujah. Hallelujah. So though he was in prison, Bad wat la da u don hapoh byndi, we have seen he shared the word of God. Ngi ïohi ba u ïa bynta ïa ka ktien jong U Blei. So this speaks to each and every one, the believer of Jesus Christ. Ba kane ka kren ruh sha ngi iwei pa iwei kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Sometimes Teng teng we do forget to share the word of God. Ngi klet noh ïa ka ban ïa bynta ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Among our friends, non-believers friends, in school, in college, in a workplace. Sha ki paralok jong ngi ki bym pat ngeit, la ka long ha skul, la ka long ha ki college, la ka long ha ki jaka trei jong ngi. Hardly share the word of God. Kham eh ba ngin ïa bynta ïa ka ktien jong U Blei. But when we study the life of Apostle Paul, Hynrei haba ngi pule ïa ka jingim ka jong u Apostol Paul, that encourage us a lot. Ka pynshlur ïa ngi shikatdei eh. Because wherever we are, Namar hangno hangno ba ngi don, we need to be the good example of the Lord Jesus Christ. Ngi donkam ban long kata ka nuksa kaba bha jong U Jisu Khrist. Hallelujah. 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 I would like to encourage the young people. Nga kwah ban pynshlur ïa ki samla. God has given you the talent in your life. Blei u ai ïa phi ïa kata ka sap ha ka jingim jong phi. To sing, to play music, Ban rwai, ka ban tem, and all the skills. Ba kita ki sap. But remember this. Hynrei kynmaw ïa kane. Make use of your talent or your skill for the glory of God. Pyndonkam ïa kata ka sap, ïa kata ka jinglah ka jong phi, na ka bynta ka burom jong U Blei. Make use your ability for the glory of God. Pyndonkam ïa kata ka jinglah jong phi na ka bynta ka burom jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Don't feel shy to share the word of God to others. Wat nym lehraiñ ban ïa bynta ïa ka ktien jong U Blei sha kiwei pat. Don't feel shy to testify the Lord Jesus Christ to others. Wat nym lehraiñ ïa ka ban phla ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist sha kiwei pat. Be the good example of the Lord Jesus Christ wherever you are. Long kita ki nuksa babha jong U Jisu Khrist hangno hangno ba phi don. So we thank God for Apostle Paul here. Ngi ainguh ïa U Blei namar u Apostol Paul. Because of him, Namar jong u, Onesimus got saved. U Onesimus. Onesimus was repented from his sin. La pyllait im ïa u, la kylla ba mut na ka pop ka jong u. Hallelujah. Hallelujah. And if we as the believers of the Lord Jesus Christ, Ba lada ma ngi kum kita kiba ngeit ha U Trai Jisu Khrist, we take the gospel every day wherever we go, ngi shim, ngi rah ïa ka gospel man la ka sngi shano shano ba ngi leit. I believe in no time we will make this city to the Lord Jesus Christ. Nga ngeit ba ha kawei ka sngi ngin ïalam We'll bring the people of the city to the Lord Jesus Christ. Ngin ïalam ïa ki briew jong kane ka nongbah sha U Jisu Khrist. Hallelujah. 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 So take the chance. Kumta shim ïa ka lad. Wherever you are, Hangno hangno ba phi don. wherever you go, Bad shano shano ba phi leit. Testify the Lord Jesus Christ. Phla ïa U Trai Jisu Khrist. And here, as I have mentioned, that gospel brings reconciliation and forgiveness. Bad hangne kumba nga la ong ba ka gospel ka wanrah ïa ka jingpynïasuk bad kata ka jingmap. It's true indeed. Ka long da shisha kaba dei. We have seen in the life of Onesimus. Ba ngi la ïohi ha ka jingim ka jong u Onesimus. After he accepted the Lord Jesus Christ. Hadien ba u la pdiang ïa U Jisu Khrist. We have seen through the letter that Paul wrote to Philemon. Ngi la ïohi lyngba kane ka shithi kaba u Paul u thoh sha u Philemon. Onesimus, he had reconciled with his master. Ba u Onesimus u la pynïasuk ïa u sha u kynrad jong u. And Philemon shown his forgiveness to what he had done against him. Bad u Philemon u la map ïa kaei kaba ma u u la leh. Hallelujah. Hallelujah. So the gospel bring reconciliation and forgiveness. Kumta ka gospel ka wanrah ïa ka jingpynïasuk bad kata ka jingmap. It brings reconciliation between a God and us. Ka wanrah ïa ka jingpynïasuk hapdeng U Blei jong ngi bad ma ngi. And it also bring reconciliation between people, among people. Bad ka wanrah ruh ïa kata ka jingpynïasuk hapdeng ki briew para briew. Hallelujah. Hallelujah. So we have seen here that forgiveness, that God has shown forgiveness to Onesimus. Bad hangne ngi ïohi ïa kata ka jingmap kaba U Blei u la pyndih paw ïa kata ka jingmap ïa u Onesimus. And also we have seen that how Philemon has forgave his wrongdoing. Bad ngi ïohi ruh kumno ba u Philemon u la map ïa kata ka jingleh bakla jong u. And the Bible also tells us, Bad ka Baibl ruh ka ïathuh ïa ngi. Reminds us in the book of Hebrews, Ka pynkynmaw ïa ngi na ka shithi sha ki Hebru. In chapter 14, Ha ka lynnong kaba 14. Chapter 12, Ka lynnong kaba 12. Verse 14 to 15. Ka dkhot kaba 14 bad 15. Make every effort to live in peace with everyone, To and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. To bhabrei ïa ka jinglong suk bad ki briew baroh, bad ïa ka jingpynkhuid, khlem kata uno uno ruh un ym ïohi ïa U Trai. See to it that no one falls short of the grace of God. Da kaba khmih bniah ïoh don uno uno u briew uban ym kot sha ka jingaiei U Blei. That no bitter root grows up to cause trouble and defile many. Ïoh ba uno uno ruh u thied ka jingkthang uba da mih shluiñ un pynkhuslai ïa phi, bad da uta yn ïoh pyntngit ïa kiba bun. That no bitter root grows up to cause trouble and defile many. Ïoh ba uno uno ruh u thied ka jingkthang uba da mih shluiñ un pynkhuslai ïa phi, bad da uta yn ïoh pyntngit ïa kiba bun. As the followers of the Lord Jesus Christ, Kum ki nongbud jong U Trai Jisu Khrist, we should not allow any bitter root that will grow up Ngim dei ban ailad ïa uno uno u thied and cause trouble in our life. U thied ïa ka jingkthang ba un mih, bad We should erase the bitter root. Bad un pynkhuslai ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban pynjah noh, pyndam noh ïa kata u thied. Hallelujah. Hallelujah. We should not have any grudge against anyone. Ngim dei ban don kata ka jingïamong bad no bad no. We should live in peace and in harmony among brothers and sisters. Bad ban don kata ka jingïasuk, bad kata ka jingïasngewtynnat. In the book of Ephesians, in the book of Ephesians, Ha ka shithi sha ki Ephesus, chapter 3, verse 31 to 32. Ka lynnong kaba 3. Chapter 4, chapter 4. Ka lynnong kaba 4. The Bible tells us, Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, get rid of all bitterness, rage and anger, brawling and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. 4, 32. Ka dkhot kaba 31 bad kaba 32 ka ong kumne. To bret noh na phi ka jingkthang baroh, bad ka jingkhih bitar, bad ka jingbitar, bad ka jingkaw kaw, bad ka jingkren beiñ lem, bad ka jingpynsniew baroh. Bad to phin long ruh kiba leh sbun paralok, kiba jemnud, kiba ïamap paralok, kumba U Blei ruh ha U Khrist u la map ïa phi. So this is the teaching of the Lord Jesus Christ. Kane ka dei ka jinghikai. We have to get rid of all bitterness from our heart. Kaba U Jisu ruh u hikai ïa ngi ba ngi dei ban bret noh ïa kata ka jingkthang baroh. We need to be kind and compassionate to one another. Kaba ngi donkam ban long kita kiba sbun, kiba leh sbun iwei iwei pat. Forgiving each other as Christ had forgave us, we need to forgive each other. Kiba ïamap paralok kumba U Blei ruh ha U Khrist u la map ïa ngi. So the gospel brings reconciliation and forgiveness. Kumta ka gospel ka wanrah ïa kata ka jingpynïasuk bad ïa kata ka jingmap. Hallelujah. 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 And last but not the least, Bad kaba khatduh hynrei kaba donkam. The gospel is turning someone useless into someone profitable. Ka gospel ka pynkylla ïa kita ki bym myntoi sha kita ki ba myntoi. Hallelujah. Hallelujah. It's turning someone useless into someone profitable. Ka pynkylla ïa uta u bym myntoi sha uta uba myntoi. We have seen in the life of Onesimus before accepting the Lord Jesus Christ. Ngi la ïohi ha ka jingim jong u Onesimus shuwa ba un pdiang ïa u Jisu Khrist. He was a source of loss for Philemon. U dei uta uba la jah noh na u Philemon. And we have uba la duh myntoi. Ngi ïohi ba u dei uta uba la duh nong na ka ïing ka jong u Philemon. So in verse 11, ha ka dkhot kaba 11, Paul wrote to Philemon, he said, u Paul u thoh sha u Philemon u ong, formerly he was useless to you, uba mynshuwa u long uba myntoi ïa me. But now he has become useful both to you and to me. Hynrei mynta u long uba myntoi ïa me bad ïa nga. He was useless U long uba myntoi to you before. Ïa me mynshuwa. But now, after accepting the Lord Jesus Christ, hynrei mynta hadien ba u la pdiang ïa u Trai Jisu Khrist, he has become useful to you, Philemon, and to me. Hynrei mynta u la long uba myntoi ïa me Philemon bad ïa nga. This is the power of the gospel. Kane ka dei ka bor jong ka gospel. And the Bible tells us Bad ka Bible ka ïathuh ïa ngi that Onesimus, ba u Onesimus, later he became the true followers of the Lord Jesus Christ. Hadien u la kylla long u nongbud ba shisha jong u Jisu Khrist. And the fellow servant of the Lord Jesus Christ. Bad u nongïatreilang with Paul. Ïa u nongïatreilang ha u Jisu Khrist. And Paul also mentioned in his letter to the Colossians. Bad u Paul ruh u ïathuh ha ka shithi jong u sha ki Kolosai. Chapter 4. Ha ka lynnong kaba 4. And he mentioned that Onesimus, u ïathuh ba u Onesimus, he was the fellow servant of the Lord Jesus Christ. U dei uta u nongïatreilang ha u Jisu Khrist. He was a true follower of the Lord Jesus Christ. U dei u nongbud ba shisha jong u Jisu Khrist. And he was useful in the kingdom of God. Bad u long ruh uba myntoi ha ka hima jong U Blei. Yes, many times in our lives, Hooid, bunsien ha ka jingim jong ngi, we feel useless. Ngi sngew ba ngim long kiba myntoi. We are nothing in this world. Ngi sngew ba ngim long ei ei ha kane ka pyrthei. But the power of the Lord Jesus Christ, Hynrei ka bor ka jong U Trai Jisu Khrist, the power of the gospel, ka bor jong ka gospel, the power of the Holy Spirit, ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, will make us to be useful for the kingdom of God. Kan pynlong ïa ngi kiba larkam ha ka hima ka jong U Blei. Never think that you are useless. Wat nym pyrkhat ba phim long ei ei. But when you come into the kingdom of God, Hynrei haba phi wan sha ka hima jong U Blei, you are valuable. Phi long kiba, you are profitable. Phi long kiba larkam, phi long kiba myntoi. God can change your life completely. U Blei un pynkylla ïa ka jingim jong phi na dong sha dong. Though you feel that you are nothing, Wat la phi sngew ba phim long ei ei. But when we come to the Lord Jesus Christ, Hynrei haba phi wan sha U Trai Jisu Khrist, the Lord will make you. The Lord will use you U Blei un pyndonkam ïa phi for His glory. Na ka bynta ka burom jong u. Hallelujah. Hallelujah. As you have seen in the life of Onesimus, Kumba ngi la ïohi ka jingim jong u Onesimus. How God transformed his life completely. Kumno ba U Blei u pynkylla ïa ka jingim jong u na dong sha dong. He was useless before. U long uba myntoi mynshuwa. But after his accepting the Lord Jesus Christ, Hynrei hadien ba u la pdiang ïa U Trai Jisu Khrist, he became the profitable to Paul and to Philemon. Uba myntoi ïa u Paul bad ïa u Philemon. And in the kingdom of God. Bad ha ka hima ka jong U Blei. In the same way, my brothers and sisters in Christ, Ha kajuh ka rukom ki para jong nga ha U Trai Jisu Khrist. My beloved in the Lord Jesus Christ, sometimes you feel that you are nothing. Teng teng phi sngew ba phim long ei ei. You are zero in this world. Phi long, phim long ei ei, phi long zero ha kane ka pyrthei. But when you allow God to use in your life, Hynrei haba phi shah ïa U Blei ban pyndonkam ïa ka jingim jong phi. When you allow the power of the Holy Spirit to empower you, Haba phi shah ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ban pynkupbor ïa phi, the Lord will transform your life completely. U Blei un pynkylla ïa ka jingim jong phi na dong sha dong. Not only in the kingdom of God, Ym dei tang ha ka hima jong U Blei. But wherever you are, Hynrei hangno hangno ba phi don. Even in your studies, La ka long ha ka jingpule jong phi. In your work, Ha ka kam ba phi trei. Whatever you do, Bad kano kano ba phi leh. The Lord is going to use you. U Blei un pyndonkam ïa phi. You will be profitable for His glory. Phin long kiba myntoi bad kiba larkam na ka bynta ka burom jong u. God will lift you up. U Blei un rah ïa phi shajrong. God wants to shine upon you. U Blei u kwah ban pyntyngshaiñ lyngba jong phi. If you only willing that God will transform your life. Lada shisha phi kwah ba U Blei un pynkylla ïa ka jingim jong phi. U Blei u lah ban pynkylla ïa ka jingim jong phi na dong sha dong. And this is the message for you today. Bad kane ka dei ka khubor na ka bynta jong phi ha kane ka sngi. I had shared the word of God from this epistle of Paul to Philemon. Nga la ïa bynta ïa ka ktien ka jong U Blei na kane ka shithi jong u Paul sha u Philemon. And I have brought to you Bad nga la wanrah sha phi the four important things the gospel transformed a person's life. Ïa ki saw tylli kiei kiei ba ka gospel, kumno ba ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim jong u briew. Transform the life of Apostle Paul. Ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim jong u Apostol Paul. From his outraged character. Na kata ka jinglong ka jong u kaba eh. That he become the true follower of the Lord Jesus Christ. Ba un kylla long uta u nongbud ba shisha jong U Trai Jisu Khrist. The Lord has changed his life completely. U Blei u la pynkylla ïa ka jingim jong u na dong sha dong. The Lord brings him patience, U Blei u la wanrah pat ha u ïa ka jingïaishah. Calmness, love, Ka jingïeit. That the Lord has given unto him. U Blei u la ai ha u. That is the power of the gospel. Kata ka dei ka bor jong ka gospel. The gospel transform our relationship. Ka gospel ka pynkylla ïa ka jingïadei jong ngi. Because of the gospel, we need to love one another. Bad namar ka gospel ba ngi donkam ban ïaieit iwei ïa iwei pat. Our brothers and sisters in Christ. Ban ïaburom ïa ki para ki hynmen jong ngi ha u Khrist. To serve one another. Ban shakri iwei ïa iwei pat. To respect others. Ban burom ïa kiwei pat. Hallelujah. Hallelujah. And the gospel brings reconciliation Bad ka gospel ka wanrah ïa ka jingpynïasuk. And forgiveness. Bad ka jingmap. Because of the gospel, Namar ka gospel, we are reconciled with God. La pynïasuk ïa ngi bad U Blei. Our sin has been forgiven. Ïa ki pop ki jong ngi la map. And because of the gospel, Bad namar ka gospel, we can reconcile with people. La pynïasuk ïa ngi bad ki briew. We can forgive others. Ngi lah ban map ïa kiwei. That is the power of the gospel in our lives. Kata ka dei ka bor jong ka gospel ha ka jingim jong ngi. We will not hold any grudge against anyone. Ngin ym buh ïa kata ka jingmong ïano ïano. Let the peace and love of God encircle our life. Ai ba kata ka jingïeit bad ka jingsuk ka jong U Blei kan don ha ka jingim ka jong ngi. And the gospel is turning someone useless into profitable. Bad ka gospel ka pynkylla ïano re ïano kita kiba myntoi sha kita kiba larkam lane kiba myntoi. And I believe that the Lord is going to use each one of you Bad nga ngeit ba U Trai un pyndonkam ïa phi iwei pa iwei. For His glory. Namar ka burom jong u. If you are in the ministry, Lada phi don ha ka jingshakri, God will lift you up. U Blei un rah ïa phi shajrong. You'll go to the high level in the ministry. Bad phin kiew, phin shajrong ha kata ka jingshakri jong phi. But remember that, Hynrei kynmaw, wherever you are, ba hangno hangno ba phi don, you should testify the Lord Jesus Christ. Phi dei ban phla ïa U Trai Jisu Khrist. You need to tell about the love of Jesus to others. Phi donkam ban ïathuh ïa ka jingïeit ka jong U Jisu sha kiwei pat. Don't run away from people that were enslaved in sin. Wat nym phet jngai na kita ki briew kiba la teh mraw ïa ki da ka pop. So it is high time for each one of us. Kumta ka dei ka por kaba dei biang na ka bynta jong iwei pa iwei. We have seen the condition here in our land. Ngi ïohi ïa ka jinglong ha kane ka ri ka jong ngi. If you and I take this privilege, Lada ma phi bad ma nga ngi shim ïa kane ka kabu. Or you and I take this responsibility, Ba lada ma phi bad ma nga ngi shim ïa ka jingkitkhlieh. That we should do something for the glory of God. Ba ngin leh ei ei na ka bynta ka burom jong U Blei. And we have the heart for the souls. Bad ba ngi don ka dohnud na ka bynta ki mynsiem. To speak the love of God to them. Ban kren ïa ka jingïeit jong U Blei sha ki. I believe that God is going to change our land completely. Nga ngeit ba U Blei un pynkylla ïa ka ri ka jong ngi. I believe that God will bring many souls into His kingdom. Nga ngeit ba U Blei un wanrah shibun ki mynsiem sha ka hima jong u. But if we, all of us, we just sit comfortably for ourselves. Hynrei lada ma ngi ngin shu shong suk na ka bynta ïa lade. We are content only, we are satisfied only that we have received salvation. Ngin shu sngewhun tang namar ba ngi la ïoh ïa ka jingpynim. But we don't want to share the gospel to others. Ba lada ngim kwah ïa ka ban ïa bynta ïa ka gospel sha kiwei pat. The time will come Ka por kan poi. That we have to give an account before the Lord, accountability before the Lord. Ba ngi hap ban ai ka jingkheiñ ha khmat jong U Trai. What have we done Kaei kaba ngi la leh with the grace I've given to you? Ha kaba ïadei bad kata ka jingaiei kaba U Blei u la ai ha ngi. So we need to do. Kumta ngi donkam ban leh. We need to share the gospel. Ngi donkam ban ïa bynta ïa ka gospel. Paul has responsible for the life of Onesimus. Kumba u Paul u don ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jingim u Onesimus. One soul in the kingdom of God. Kumno ba u pynkylla ïa kata ka wei ka mynsiem jong ka hima jong U Blei. I believe that the Lord is going to use you if you're willing to be used by God. Nga ngeit ba U Blei un pyndonkam ïa phi lada phi kwah ban pyndonkam ïa phi da U Blei. There are many Onesimus in these days. Don shibun bah ki Onesimus ha kine ki sngi. There are many theft, Don shibun bah ki drugs jingtuh, addicts, ki jingkylli ha ki drugs. So what is your responsibility? Kaei ka jingkitkhlieh jong phi? What are our responsibility? Kaei ka jingkitkhlieh ka jong ngi? So as Paul did it for the glory of God. Kumba u Paul u la leh na ka bynta ka burom jong U Blei. Though he is in prison, Wat lada u don ha ka ïing byndi, but he never spared his time. Hynrei um shym la tyngkai. Never to share the word of God. Ban ïa bynta ïa ka ktien U Blei. But Hynrei his ministry changed the life of Onesimus to become the useful vessel in the kingdom of God. Ka jingshakri jong u ka la pynkylla ïa u Onesimus, kat haduh ba u long uta u khiew ba larkam ha ka hima jong U Blei. I believe maybe through you, Bad nga ngeit ba lyngba jong phi, you save anyone into the kingdom of God, lada phi pynim ïano ïano sha ka hima jong U Blei, he or she will be ma u lane ka kin sa long more profitable in the kingdom of God. kiba myntoi ïa ka hima jong U Blei. So it's a call for each one of us this morning. Bad ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi uwei pa uwei kane ka step. Gospel transforms our life. Ka gospel ka pynkylla ïa ka jingim. Shall we all rise up together? To ngin ïa ïeng lang baroh. And we will pray and commit our lives to God. Bad ngin ai, ngin duwai, ngin aiti ïa ka jingim sha U Trai. Once again we come to God Sa shisien pat ngin wan sha U Blei lyngba ka jingduwai. And say, Lord, Bad ngin ong, Trai, transform my life completely. Pynkylla ïa ka jingim jong nga na dong sha dong. Lord, use me for your glory. Trai, pyndonkam ïa nga na ka bynta ka burom jong me. Make me, Lord, to be profitable into your kingdom. Pynlong ïa nga, Trai, kaba larkam ha ka hima jong me. Make me, Lord, as a useful person in this world. Pynlong ïa nga, Trai, kum kata ka briew, briew kiba larkam ha kane ka pyrthei. So that people, they will know that I am your follower. Bad kumta ki briew kin tip ba nga dei u nongbud, So that the people, they will see the glory, your glory upon me. Ba ki briew kin ïohi ka burom jong me ha nga. Shall we all bow a prayer and we'll make this a commitment before God. To ngin ïa pyndem lang ïa ka jingduwai, ngin pynlong ïa kane ka jingkut jingmut ha khmat jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 hallelujah. Trai Jisu, ba ïeit, ngi ainguh ïa me ha kane ka por, ko Trai Blei. Namar kane ka ktien ka jong me ka Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, ya la la ma shende re ra ba la ba. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Lord, hallelujah. Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, I need you, Lord Jesus. I need you more and more, oh God. Hallelujah. I need your power, Lord, to transform my life, Lord, oh God. Lord Jesus, hallelujah. As you have transformed the life of Apostle Paul, Lord Jesus. Lord, hallelujah, I pray that you transform our life this morning, oh God. Build up our relationship with you and with people, oh God. Hallelujah, Lord Jesus, hallelujah. Lord Jesus, help us, Jesus. I believe that through the gospel, Lord Jesus, and bring consolation between you and men, O Lord Jesus. Through the gospel, Lord Jesus, that bring reconciliation and for forgiveness, O Lord Jesus. Hallelujah. Lord Jesus, hallelujah. Lord Jesus, hallelujah. Turn each and every one of us, Lord Jesus, when we think that we are useless, oh God. But I know, Lord Jesus, you can use us for your glory, oh God, so that we will be profitable into your kingdom, and your glory be upon us, O Lord Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Kura lap, as we are in the presence of God this morning, Katba ngi dang don ha kane ka ryngkat jong U Trai kane ka step. If there is anyone you really need prayer, Lada don mano mano shisha phi donkam ïa ka jingduwai. You really need a transformation in your life. Phi donkam shisha ïa ka jingpynkylla ha ka jingim jong phi. In any area of your life, Ha kano kano ka bynta jong ka jingim jong phi. You need the transformation of God. Phi donkam ïa ka jingpynkylla ka jong U Blei. Perhaps you have seen in your life, Lehse phi la ïohi ha ka jingim jong phi. You are still in the bondage of sin. Phi dang don ha kata ka jingteh jong ka pop. Maybe when you heard about the story of Onesimus, Lehse haba phi ïohsngew ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang u Onesimus, you feel yourself that you are just like Onesimus. Phi sngew ïa lade ba phi long kum u Onesimus. A runaway slave from the master. Kum uta u mraw uba la phet ïap na u kynrad jong u. Not from people, from God. Ym na ki briew hynrei na U Blei. But this is the high time to turn to God. Kane ka dei ka por kaba dei biang ban phai sha U Blei. Maybe you feel that you are useless. Lehse phi sngew ïa lade ba phi long ki bym larkam, ki bym myntoi. But in God, everything is possible. Hynrei ha U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. God can use you, transform your life. Blei u lah ban pynkylla, ban pyndonkam ïa ka jingim jong phi. And use you for His glory. Un pyndonkam ïa phi na ka bynta ka burom jong u. In every area of your life. Ha kano kano ka bynta ka jingim jong phi. Maybe in your ministry. La ka long ha ka jingshakri jong phi. Maybe in your studies. La ka long ha ka jingpule jong phi. Maybe in your work. La ka long ha ka jingtrei jong phi. In every area of your life. Ha kano kano ka bynta ka jingim jong phi. God can change you. Blei u lah ban pynkylla ïa phi. The only thing you need to humble yourself before God. Tang kawei ka long ba phi donkam ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. And say to God this morning, Bad ban ong sha U Blei kane ka step. Here I am, God. Hangne nga don, Trai. Use me. Pyndonkam ïa nga. Make me profitable to you and to people. Pynlong ïa nga uba larkam na ka bynta jong me bad na ka bynta ki briew. When I look to myself, Haba nga peit ïa lade, I'm nothing, Lord. Ngam long ei ei, Trai. I'm just a useless vessel. Nga long tang kum u khiew bym larkam. But when I come to you, O God, Hynrei haba nga wan sha me, A Trai, transform my life. Pynkylla ïa ka jingim jong nga. Change from useless to profitable. Pynkylla ïa nga na kata ka jinglong bym myntoi sha ka jinglong ba myntoi. As you have changed in the life of Onesimus, Kumba me la pynkylla ïa ka jingim ka jong u Onesimus. Change in my life too, Lord. Pynkylla ïa ka jingim jong nga ruh, Trai. In every area of my life, Lord. Ha ki bynta baroh ka jingim jong nga. Let your glory shine upon me. Ai ba ka burom jong me kan tyngshaiñ ha ka jingim jong nga. So people will know that I am your follower, O God. Kumta ba ki briew kin tip ba nga dei u nongbud ka nongbud jong me, Trai. If there is anyone this morning, Lada don mano mano ha kane ka step. Wherever you are, you just may raise up your hands. Ha kano kano ka jaka ba phi don, shu rah ïa ka kti jong phi. And we would like to pray for you. Kwah ban duwai na ka bynta jong phi.